Sngobahaban like ban dapitang thamai kini ke channel Sngobahaban subscribe pat ban press ya bell icon nang mapinam miss ya ki updates chunky videos hakani ke channel kali kedai ke benta ke bakat way chong ka story ukun thaman sim ka kami ka sweetie ka pej da ka jingdom leng ba ka yet ka bala ban yi shadian bat ka sngaw lengo ka tu kedai ka kali ka barem dor ha ka top series hatu amdai ka poidor palat $1 million kadai ka kali chong nutim kala sa ha ka takadong la slambha bat ka itu lut ya ki try chong kita ki kali ki badan ha ka takadong kala bandai badan bathiet kali thamai tang ba ka kali ka barem dor tip manu bakot bor banthin haba ka perkhat kumta ka sweetie kala poi shaka chaka sa chongka kawan ban shim ya ka phun chongka ba kala klet ban ra ha ka por ba ka lej ban bam shadukan an rei ka klam yo i yo ujak harang khat ka pla u badai ban ya na ka ta ka lenti kala lengo marwei bat ka ong kumno udah keluar ban yo taksi kataru uklam dan pisa isang sot yu bapli kasyu karnga kli ujak ulalej furniture store daka kali chong kwa bantiet ya ki barem dor hendrei tang ki ba usngosuk kala biang na kabenta chong haba kanong di ka yu i ba unya daka kali ka ba itanan kala pen i ba ai chingmot yu bantiet daki barem dor kaching thia ka ba chong dor palan $1,000 kumchu ka sofa ka poi kamba nyau phau hadu $1,000 ujak usngau salia haoj manta ulodon pisa henrei kwa ban chupan lot phut ni pan sarwakai ka pisa ha ka bakut ujak ula pelut kamba $1,000 na ka banta artli ki ching thia ka sofa ka duli ka mi bat ka shuki baro labiang kumba ulakwa na ka benta ka jingdon kam chong bat ya kita kitiar nsapan poipan ha ka singi ka babun ujak ushim ya ka riset lani cash memo bat umi na kata ka dukan furniture henrei haba ulami shabar uyo i ka para kelas chong kalili ka badai ka parlok ka bayesha badan ha ka liang chong haba kiwe ki para kelas ki iban niki keren banyu udang kan mau bakayada yu hakapor bo yothu ikasara ba uyo tam pisa henrei upang mensiem bat sngosi khandiat namar bakalili kalakum lembab bat pen scratch ya ka kali thamai chong da ka cycle chongka kadur khmat chong kalili kala thangyong kala nyat da ka chan ha ka banta baka pen scratch bat ki umat ki tu na ka ngap chongka tang ba hatu ka jing scratch en la thrai ban pencha tang da ka banyat da ka chan kalili kam nang shu man le kumnu ru bat kala shuya mahta kalili kam dei na kalong ying ka babiang babin bat ka itu baka kali ka ba ka pen scratch ka de ka brand BMW kayam na marbakam don pisa ban siu ya ka bailot ksan ujak la sha shu upan kloy ban lej shabadon kalili balai papiam cha ayu na ka e ka daw haba kalili kayu i badai ujak kala nang yam shu bat ki ummat ki tu klam sange ngala tenra ya ka kali kibrio nga klem poi perkhan pat nga klem yo i pat ngala kum tenra ha ka por bangnya cycle ngala persyang panya daga chan tangba klem cha bat menta ngam nang shu banle kumnu ru haba u yo i ba ka lili kayam pang mensim ujak la sha shu bat ula sngosen ayaka ula kwa ban ong ba lelei namar kadai ka kali chong henrei la pat ban yathu namar insami pan kiwe kiching lada ule kamta klempap kalili kan kelia na yo pisa kamlong ka basuk ban chuba kakmi chong kadon shabari bat ka klempat wan pai kani kadai ka kali BMW kadai ka barem dor bha ka poidor $1 million ngan le kumno kala kulmar chingmon bat kayam namar kamtip banle kumnu ro ujak nang banle da kumwei pan
balada uyathu yakador chungka kali pakapoi lai milian ai kan sayam barok shisngi kadai tang kabaret utrai unom yui kam lei yang in yelek no ngam la ban le kumta namar kadai ke ching bakla chonga ngahab ban siu ben tang ba ngan shu siu installment ngan karpat yu utrai chungka kali ba unsha ban le kumta kasngau sun ai yaki kimi ki pa chongka bat ka chaw ki umman ujak uyang hangta nang le ni nang ong ai shu kalili kadai ka briu ko babha ka bayeng ha kanong rim chongka ching shisha bat ka akor babha akoloi ban priang yaki ching bakla chongka khamyar ki briu ha ka chuk ka bamanta bandon kum kata ka ching long jak phila ne em ban senran yanga ban ap hadu ba utrai unwan ngatieng tang marwei kalili ka karpat ya u dakasur ka basngau sun ai haot tong ni ap ujak urki bat usong lang hangta bat kalili khublei shibun kalaang haot ta tangba phipoi shani phiwan le ayu awan wa ching trei pat time pan kershan bai kelas yaladi adien ka ching yasngap ka bashphang ka ching mut ching perkhat chong kalili kala kham thanda kala kali hatu ni utrai kali tharai ubadam badukhi anle kumnu lada usho yanga tip unle kumnu yanga kam lei haba uyoi bakalili kamud yam biang ulakro bat pentingan yaka lada utrai chong kani ka kali udai ubanga itu ngan ong hau mangan chusiu installment tangba menta udai ubrio ubangam itu unna mencur nitre banle kumta haoj untre ben to nai bun ching mut than lada phikhuj man siam pat don ka ching long babha ki wei kin tre ben ban isen ai bat yarap yapi nga kermen kumta hi ujak uya aplang bat kalili hadu ishphau bachi pormien bat kidukan kibaran hajan hangta lakhang lut baro namar balakem dum kalili kalanang tieng shushu ujak uhaban shuang utrai umwan wat langila apslam nadu menero ngam tharai ba undangwan yang in yelek no tangba kalili kala perkhat shipang bat ka sei ukulam bat isla kopi na ka pla chongka ka tho snow bha ban mam ha ka sla kopi bat ka chingmut chongka ka long ban pan i ba ka kloi ban siam chikit khli bat ban siu ya ka bai lut ksan ha ka ba khadu kala tho ya phone number chongka bat kala tan sat ya ka ta ka ching tho ha wiper hadin ba kala deble komta kala snow suk kamen siam akermen ba utrai jong kani kali un kol yanga ngan siu ya ka bai lut ksan kala ong hoi la ka ngu uja tangba unom kol ya ka un sapantip ya karusi ka badai kanong di kali bat kan sapet bat batai ya ka cinglut un sale hi ya ka badon kam un nom pentip ni ong ai ya ka lili kublai shibun ba phila aplang bat nga nadu mane yang in yelek bam bat ngan treat manga yipi tangba ngam don pisa shibun hatu sanphau dala kala dap ni em yangi arngun kalili ka pet ya uja bat da kasur ba khuj bat bashidam sim ka ong kumta ngan treat manga yipi la ong uja da ka chingphu samarki em phila ap bat nga nadu mane ngadei ban treat yipi phi kwa bam da ka to kat ba ong ma phi biang ne am do uchau kala ong ujak ukongu badu ong to ka biang kataru te kilaya lej ha restoran kabran hang ta hajan ujak ula thangan bha hadien ba ula de bam ula sngau hun bat sngau tengan kalili kala kham thanda ka chingmu ching perkhat tangba ka ching khuslai chongka kampatcha ka perkhat chphang ka bailut ksan aba kidang don ha kata ka chkabam ujak uyui bakasara ka kol ya u padu klam khmi dan taa ujak sngau phla namar dang hakasi baladam kasara ka haban siu palat $1,000 hello phidei ujak ngakwa pan map ya ka ka balachia manhnen ka sngi ngan treat ya phi ban ya bam pat ban pan map na phi phila ne amanta
kasara ka keren da ka sur ka basang tenan hoi ujak dei ubabi ya ka jing terwa chongka ula ong ngam lait por phi menta namar nga haban trei pat time la shai ban kershan bai kelas yaladi balai ka pisa chong phi kala kloi da lut no hi kasara ka sngokman ba ka tharai ba ujak don pisa shu tang ba ka sngodom namar ka haban siu $1,000 men hnin ka kwa ban khput bat ban pen khlamran ya ujak toto compare ngan treat manga ya phi tangi arngut hi laong kasara ujak ulas ngau phala tang ma u bat kasara hooj kasara kadai ka kanthei ka ba bhabriu bat ka ba itanan ka ba wandur bat ka longkum ka modal tang ba dan interest ni mon ai ya ka usamla chong phi pat chei mo la kali ujak ni la ya khlan men nen hi kasni na ngau si bha phila ne em man sanran yanga sung bha se kasara ka kren arsap ka don lang hang ta bat ukon rat hi kila ya plan lang ban yo man penhiar khuput ya ujak kila ya rakhi pramaki la ya khlan tang ba ngam lait por shisha phila ban khot yanu toto kam lei da phim lait man ta ka mien ni la ban pendu pat la shai la ni hakasngi ka babut shu pen tip yanga ya ka por bat nin ya kendu to ngin saya pen hoi to ngalabu tang ba wanom yithu yanu bangam don chingedei shu bat ukon ran nga shep tieng balada kiwe kitep kin sapenca buram bat kin siyathu khana lorni shapang jonga hoi to hadien balabu yakafun kalaong ngam smola ban mudur ba ngat haka jing riam ka chongi kita arngut kidang thaubuj sada kumwei pat ban khuput ya ujak bat kalili kilami na ka restaurant hadien ba kila debam bat kensan kalili kala halla bat ujak ulakali cha ayu la khatwei bachi ka kid hostel kala khang in le kumnu la ong kalili da ka jingkul mar jingmon ujak ubachu sa lang bat ka switi uklam sa hostel hanrei utep ba ka kid hostel ka ju khang khatwei bachi thek ka dei shisha ba kam yo shu banrung la ka tapor ujak uklam poi prakhat ai shphang kata bat usu ong bangin yawat chikasa nakabanta ban yo thia ha kata kamin bat la ai chingkhen bat antat ba kitiar furniture kiba ula order kin poi hakasi kiba bun ujak ula plan lepa ban book kamera ha hotel nakabanta kata kamin handrei haba uprakhat ban share kamera bat kalili sngow ya ha kumta ula ai chingmon ban sa hakaying kaba udang shudap thien tang ba uklam yathu ai ba ula thiet yeng hanrei usuang ba utrei pat time kum u echen bat u yathu ba utrai chong kata ka yeng uba kwa de haka jingkerki ula a ya ushabi ha ujak nakabanta ban pen i ki customer ki ba kwa thiet ya ka yeng kata ka yeng ka dan lai tli ki kamera thia artli ki kamera shongkai bat la ki leksa sya kata ka yeng ki ha ban shuthia hamadan bat ban shu siang daki matras kumta ujak ula pen bor ya kalili ban leksa sya kata ka yeng nakabanta shimit namarba kim yo chakasa shu shei ro ujak ula ong yang ni leksa no tang manta shimit hi bangim yo chakashu bansa bat don batip manuru bat kam lei kalili kam sngo ya hap satya kala ong atu kalong ka badei ban le kumta ka shong happy kata kadei ka ba ngim don lat shu da kum wei pan yi don kam ka kamera bansa wat khuslai don batim utrai don hakani kanong ba laong ujak to kam sumsuk ban shu sa haying kibriu kumtu klem ka jingtip chong kitrai badru an le kumnu la dawan utrai shiteng senya kam ban si namar bala kembit ka hab ban shungai ya ujak bat kam suk hakamen sim namar ujak ude ushendrang hoi kam don chingmut snew ai shapang ujak tang ba la da kiwe kitep kin ong kumnu yaki sngo ba ap shipang ngan ujak ula chan lai kitien bat chan yathu ba un le chim daga kali chong u
himut le kumno laong kalili kababun chingmon om lelei min yalek daga taksi ulaong haot to kalakangu ya kani ka story en batang biang ha kani katayo kumanwan so bahawa nam clap ban like share ban subscribe ya kani ka channel kublai shibun